Gadab de gajngu yo try bangala bani Hashem bat pi na gade gadansan jing shakri ngangai scam gade ga khubor kabangadan bani benta kande ga khubor nakabda jongpi pidan kam bani singo ye gane ga khubor hapreng jonga bakum gane ga por ka kerteng jong gane ga khubor kalong ka jing itu pau hapreng ka je kendu eryong laseng nong rim nake kita kikam ki apostol kalonong ga bar vinyo kidukhat arpuwe hadu arpu Henry anda kilalong slam khalim jingbam anda kumtau pol bolo yenga preng jongki ulong kurang ba kalade yepi ban sha scoringa ban ammi no na crit yagaban yo ikat kene ga jimensa bar ga jingdo mentaru ngakentu yepi babin sngau sngai namar na preng jobi kanam ja ka wei kamen sim ru Henry tang kane kaliem namar la yeng hajan jonga hagadaga mi u angelu belai u jong ubangalong ba ya ubanga syakriru uda angko pol wat syap tiang kadeya me ban yang khmat u kaisar hakhmiru ublay ula ai hame yikitu baro kibayat liang lam bat me nabakum ta tu sngau shanti kurang ba namar nganget ya ublay bakan long kumta kumbala kren hanga Henry kadey ban kenting no yangi hakaway ka dolanong ka kitab kikam ki apostol kadey ka balatho daw Lucas ki artali ki lenong ba shadin lenong ba arfanyo bat arbupra ki yetho yaga jalenti ga jo Paul na Kaisaria shaganong ba Rome lengba ka durio Mediterranean Sea u Paul hadin ba shakem ha Jerusalem la set yu hadokum ba arsenema Kaisaria ula kerpat ban rakno ike kies ke juban bishar sharom kumta hadin ke jingpin bet pendiang narong shadong lasania ya orang ba shispa ubakardeng Julius banyalam penpoi yo Paul Sharom barkumta ga sedang gane ke jalenti yaga balatho akini ke artuli ke lenong kadai ga jalenti haga por jong ka ayom talang ga bakriak kadai ga jalenti ga bama ga jalenti ga bam shngan kabarap de ga jinge bagaladan ga jingbe eryong ka bajur dan preng jongpi preng jong bakum ga por pidon ke jalenti ga ba e ka bama ka bam shngan lengba ki eryong jong ga jingem babi sngo gumba pimpoi shosha gatong ka eryong ga balabe persha egare galian haga balakit yu shakri jong balay pol barki wepa kalasha kenting kalasha arong kinong king liang gibatbet kimla shuban king ni galian bagi ladu jingkerman ban im na preng jongki gibabun kimnang bam nang di shu ka jalenti kalalong ka bama kabam shngan kila pensting ye kalian daga babret no ikimar ki matana jrong jong kalian bon sngi kimi isngi kimi ibana ki ya naga jingdum ling baga jingbe eryong bagaladan ga jingdu jingkerman ga bakrao badan preng jong piru pidan ga janti ga ba plus ngodu jingkerman pimtiap shu shenban poi pidan preng ga lingo pidan preng ga shayong pidan preng ga linga ga pisah bat him suti kana shu elaga jonga jingim kumdo bandang imanga ga perthai utrai udana ga jaga odi belai badan bor wa ban yashem bapi ling ba jona ga khubor dei apreng jonga bakum ga por hagawi ga mi upol nyangai udwai shu utrai hasilunter ga jalanti wa ne ga khmat jong belai baru belai ukren ga jitu pa minmit wanu angel jong utrai ban yashem baru por ban yetho bakini kinong songling ringkat baru na preng jogi anamdan weru ban yapno Henry baro ken na im bat bau pol ru un poi se nong ba rum ude ben yang khmat jong pat sha kaisar hagane galien layethu kam apostol lenong arpnyo ga life nyo tingila don baro agata galien arspa nyo po Henry kimen sem ublay ula kren babaro kibira neger gali anamdan uweru ubaniap kali gadi ga jingpen pa ga jong trai how Paul lengba ka jingito pa upol ulayo egani ga jito pa hapreng ga je kendo eryong hapreng jong ga jingdu jikerman hapreng jong ga jing bom shngan hapreng jong ga jing shayongan ga jing bom tip shu ga jing bom tip la lenti shu kumdo ban le
ladum ke buit ladum ke start la jalanti ladu jingkirmen Henry ubalay wan ban yasyam baru Paul ling bagane ke jitu pa ban aimen sim ban pensuloriu ban a jingkirmen yu lem barkini ke basyong ha gani galian banam dan weru ban yap Henry baro kin poi sha kanong ba rom kata kadai kathong juga jalanti ke jongki dan preng jumi bila adu jingkirmen pila kot la pimdan jingkirmen si barang im kalawai ke jongpi Henry gadan ke khubor ke babha sega jim jobi kala ke bamut ngait hau blai aiti no ila ke jim sho utra Jesus Christ utra ni ala me ke jim jobi sega thong ke badan jingkirmen un pen poi ke jim jobi sega jim thmu ke jong blai badan kam na kaliang ke jimi kolong pendem no ila ke jong ke jingim ai no ila ke jong ke jingim sha utra ublai ula i de pi ke jingin ke babam jukot ke ai ke ba ke jitu pa ke la ban le ka jitu pa ka ai ka jing kadao ka ai ka direction ka jing kadao habo Paul ulayo ikane ka jitu pa ka bolayo ka ai ka jing kadao ka basai bau dei ban poi serom karkum ka jing anut karkum ka jing thmu ka jing belai karan ka jing kadao ka direction hakane ka jing itu pa dan pring jobi phimdan direction so phimla so ban navigate yala ka jong ka jingim shano phin poi Shano pin jam, pijak lenti, pikama lenti, pisakama. Kajito pa kan navigate, kan kado kan pen I, yepi shano ba pidi banne. Dan galenti I kumbaga babe I uprio ka kut, ka jingjat baga jingya. Kadan kawai baga lenti, ka lenti jong kajito pa, kabau bleu kawan pen I persya ki khamat jopi. Kabar, kajito pa, kawan ra, ye ka jing aimen sim ke inspiration. Ring bagani ke jito pao upol uyo men sem ban do khimen step ulumi ke bara ke nong song liang kuntuk maji try liang rang ba si pairom bat baro ke bran hang to walla meni ko khubor jong ke jik aimen sem kablon ra ke jing tengen ya baro ke nong song liang kadan ke inspiration ha ke jing ito pao kadan ke jing aimen sem ke jing pensur ke jing pentengen ye ke bersengosi habadan ke jiu I ke bana oblai balai kajito pa ko ra ekata ka determination ka jing scam jimot kani peleng kre ka jino blai kadan ka jing ko jimot bangin be bangin mare bangin boot ya kani ka jelam jo try ya kani ka jito pa no try ya kani ka ji ga bana oblai kajito pa ko ra ka determination ka jing ko jimot ka jing scam jimot bangin ya shaprang nama ka de ka ji kabana oblai kade ga ji to pao kam de ga ji ramya kam de ga ji rangai kade ga ji to pao nagadara niko jimot banya shaprang kabasao ga ji to pao kapen khakam kapen khai ka mission ga ji to pao kapen khakam kapen yo kamingi kawan ra ka mission mde ga ji pendek niam program hanrai kawan ra ban pendek ikikam joga beneng habadon ka jito pao kadon ka jing pendek ikikam jonga beneng ye ka jing thmu ka jong oblai hallelujah oblai uko aban aikam ne vi kikam ge bathumai ke baron jesno bar ka jito pao ka joga beneng hallelujah habadon ka jito pao sagawai kadon ru ka jing te songlang ka unification ka jing lumlang yaki bamdan jito pa ki bam pat smotho ki la kala bamot ki la ngai habaran ka jing ito pa ka ba shai ka unite jiki brio ban ya trelang ban pendep ye ka jito pa Nehemia udani ka jito pa ka ban au brai wan ra e kata ki ong ya ngin ya trelang ba ka jito pa la unite la lumlang yo panang jo trai ban ya trelang ban ka jito pa yang ini trelang ba ki brio jong brai ki ban ka jito pa ki bra ka jing khot na trai hallelujah ingkat bar ka jito pa kadan ru ka jing pendap penbiang habaran ka jito pa ka basisya na oblai kadan ru ka jing pendap penbiang ka provision la yasyam mi ka jinar kam jigi babon namar bagadan ka jito pa ka bana utrai habadan ka jito pa kadan ka jing pendap penbiang ka bana utrai ban yasyam mi ka ka jinan kam ban yasyam ka ka jito pa ka bana oblai khaddo habadan ka jito pa kadan ru ka jing hun mensem kadan ka satisfaction hun jurut ban le ekaman ke jong blai hon jurut ban pendep eka jing khot jong trai hon jurut
Jesu Kristus ga jing bam ga jonga kalong ban yo le e ka mon jong pa jonga ka jing bam ga jonga kalong ban yo pendep e ka kam ga jing tmu ga jong belai. Haleluya. Jesu wa ga ding pana usuhun jerut wang la pendep ka jing pendep e ka jing tu pa jong ga beneng kawan ra e ka jing hun ka jing tu pa ka ba shisha kawan ra ka jing hun ni so hun habang yo ban pendep e ka jing khot jo trai nin so hun pin so hun haba pi pendep ye ka jing tmu ka jo trai kan hun jurut ka men sem jing itu pa ka bo apostle po ula yo apring ka jing kendo eryong ka ba jur apring ka jing do jing kremen kan ye ka jing tu pa kawan ra e ka jing kedau linti ka direction kan ye ka jing tu pa kawan ra e ka jing shemen sem ka jing aimen sem ka jing penslur ka jing pentengan ya baro kan ye ka jing itu pa kawan ra e ka jing ko jimut tma ka determination. Hallelujah. Ya baro ke beran hakani ke liam. Kani ke jito pao. Ka penio akam. Ya upol. Na mau di ban yang akhmat jong pat syarom. Wong ka dei dengan yang akhmat jong pat syarom ku mau la pen iu try. Ku mengadan ka jin anur. Ka penio akam ru yu. Sya kanong ba ro ban pendep ke mission joblay. Ka kam na kam ta ka hima. Kani ke jito pao. Ka yasyam ru ke jindan kam baro. Ban pendep ikan ikan jitu pa ka ban utrai kani ka jing itu pa ka ra ka jing hun men sem upol haswa ban le showroom wang ngam shimla long ubam ko ngu e ka ji itu pa beneng upol ha bakut ke si juga jinge wo ngala pendep e ka ji pet ngala ri ka jinge ngala hun jirut ngala pendep e ka jing khot jo trai ngala pendep e ka jing tmu ga jo beneng nyin hun pin hun dei haba pin pendep nyin pendep ye ka jing tmu ka jo trai ka jing khot jo trai ye ka ji itu pa jo trai Ublay un pen poi vi suga tonga jing khot jo trai. Pinum jalanti. Pinum sakama. Pin sheme gelinti. Pin yo men sim. Ka jing ko jumur ga betumai. Hallelujah. Ka je trelang ban pendep e ka jing khot jo trai. Ublay ni sheme ga jirgam jompi. Pin hun jurot. Haga jim. Pin pendep e ka jing khot jo trai. Padiang ye ka jito pa ga betumai ka jiu i ga ban oblay. Padiang ye ka jingai e ka jo trai ka jing start no trai ka jing peluk mersim ka jing rep mersim banang ya syaprang sya ka jing khot ka shaneng ka jo trai trai un kur kui bi tat andang ye syam ha ka we per ka por amen.